palat shi lak klur tengka la thep ha ka bank account jong wei usamla don batip nang no kane ka pisa kawan kansan kane ka pisa ka larung ha ka bank account jong ne usamla ukerteng udipu bat udon arpeus nem karta bat ude naga noida udipu ulalengo banyo I ya ka pisa ka babun nang no kane ka pisa kawan ha ka bank account jong ulas lengo hadin ba ulayo I ya kane ka pisa kumta pej hadu ka bakut jong kane ka video bat pin satip ayu udipu ula ong shphang kane bat nang no uyo ya kane ka pisa udipu upundon kam ya ka kotak bank udipu ulai thu ba udang ya bam jamet bat mama jong bat kansan lawan ka message ha ka phone jong udipu ula ong ba tang maria pli ya ka phone jong la kantit ba la wat tang ban khen ya ka pisa bat kanot liki number ki not ki don kumta udipu ula perkhat ba kane kala ban de ka jing ha ka liang ka jing start kamun ha ka technical problem let's see kan long kumne kumta ula pha ula transfer kato kane ka pisa ban test yaka nang ta ula yo iba la transfer ya ka pisa bat ula sengolengo aden ba yo iya kine kumta tang maria rung ya kane ka pisa ka account jong dipu ka bank la freeze ya ka bank account jong dipu briu jong ka bank kila phone page ya ka income tax department bat kila ithu yaki nang no udipu uyo ya ka pisa kat kane udipu la ong ba ulapan iru ya mama jong bagat ta ka pisa kalarung ka account jong mama jong udipu ru ulas lengo ba nang no ka pisa ka babun kawan